Bakhuid tangin duai na benda kajingkoi jingkia jongu ba Hubert ba Saimoid ba indupio kajingkoi jingkia duai na benda listiful rang langrin benyo kajingkoi jingkia. Simjir wai stang mas Bakhuid na ba lai spa lai punrio. Saduan traingin kiringkan padu Saduan traingin kiringkan padu Dajingnya Bakhuid padu ling do traingianu Saduan traingin kiringkan padu Ko para tongin bu egajing demo jonge mara lamba kajing ya side lamp jonga Cecilia Bakhuid balong ka teisoti bad ka mater bad ka balang ka kain bad burom yaka kum ka nongda jonki nongtem bad ki nong ruai baro ni duai na pinda bara ki nongtem bad ki nong ruai kilong ki ba kongsan ha ka jimane ublai jongi Pangin niyo bun ngut kiba ishirhem ya ka jing shakri ya jisu lemba ka sap ka pong jengki. Iduai ro naga binda ki ba pangi ba shitam. Duai naga binda ki kina school ba haro ki ba thoya ki exam jengki ba ki niyo ka jingai ka jingkar ku halo jengki. Iduai ro naga binda ka jingkar la ka ba mod jengki nom pop bat ka banang yesngo ya ki kubor na kerlang ka jimpen kare ya ka tema ba Hapdengiri kadang yai syait ba nginduai ba kanang don kejing suk ha kaperte ha kerteng upa baru kon baru men sim Bakhuid Amen kejinga e jengo trai jengi Jesus Christ bat kejingi jengo bleng lem bat kejinga silak jengo men sim Bakhuid kindon rengkhat bat pi ba ro Rengkhat bat pi ko himmen ko para tongin sange sipor naga binda ki pop baro ki pangile kamda me ki pop persha yaga jingkui janga tembelu trai ni yesngoru naga jimpule hadu katno ngide ben sumar kuit yaga temple hadu katno ngide ben buram yaga jingdon jangu jisu yaga temple lese bun sin ngida kain sting palat yaga jingdon jisu haka imane but let's say ngila le bun ke baro ngila kren ngila khana ngila pon but ngila pendon kam barabor ye ke baro ka pinjaburam ya ujisu haga temple tongin sangesh port ban pan map naga binda ki port baro ngila kain sting ya ka jing corridor but ka jing kuit jong ke yimane Jisub eat map yangi site code yangi naki pop baro ki bangilale katasin bangim shimla burom yame ha ki mane ha ke temple jame nga pala au blay badon board baro bad happy ko men ko para bangilale pop shibun e da ki jim parkha da ki tin da ki kam da ki jingle klet da ki jingle pala chunga da ki jingle pala chunga Daka jinglai palat bakrau e changa namar kata ngakarpadi ka Maria Bakhuid kabaya isa kati soti yakia ngel bakilukui badia pi ko himen ko para benduwai na gavinda changa how try ublay changi ublay badon bor baro nisene yangi badendala map ike pop changi unyalam yangi shaka jingim bam jekut Amen Traiken rat go blay Sngi Traiken rat go blay Sngi Cristo ma go Cristo ra go nong penim jongi penim yangi
Rat koble Sngi Traiken rat koble Sngi Kristo ma ko Kristo ra ko nong penim jongi penim yangi to ngin nia tu vai bu eka jing domo jompi baro da ka jinget pau jisu un pediang yepi un karko yepi duairu nagabinda baro ki nong ruai ki nong tem kam da me ki bapelut yaki por nagabinda ka jimmane yau kris lemba ka sap ka pong jongki iduai kar pangru nagabinda baro ki coworker ki nong ruai nong tem jonga holy redeemer niwa center nagabinda ka sap ka pong jongki iduairu bakin don bun ngut ki kon samla bad giramba ilong kumi badon gane ka sap banlong ke baya trailang bad ka sender ben pin breng ek kubor babha lemba ka jinga silem janga Cecilia Bakhuid koble me uba pin kemen yangi man la usnem dakas ngi buram janga shakri jame ka Cecilia Bakhuid to aingi karpan bakata ya kabala yatu pateng daka jingriyo bale shapang janga shakri jame kanai hangi yaginuksa bangin parto board but kan yatu yaki kamba jongu kris ukun jame hagi shakri jongu uba im percent charge rankat but me haga jingelong kawe jongu men siem Bakhuid ublay junom la junom Kajing pule na ke kitab jing penpau. Kasur ya kapa ngau Yohanes ngaliyo sngau na beneng kala keren biang ya nga. Kawong kilaj shim ya kakot kli kapa pli haka kti jong angel ubayeng haka durau bar haka rengkeu. Kumta ngala lej syau tahu angel bar ngala ong hau. Waunut ai hanga ya kakot kli barit. Bar la ong hanga shim batobam ya ka. Kan katang haka nirba jong pi. Henry kan tiang kum kangap haka sintur jong pi. Te ngala shim ya kata ka kotkli barit naki kti wangel. Bat ngala bam ya ka. Kala long ka tiang kum kangap. Haka sintur jonga. Henry ngatang shula bam ya ka nirba jonga kala katang kala katang. Te la ong hanga. Pidai banyatu lupa biang hakum habun ba kipaj penriu berkejaj penriu kiktin kitlik bakisim kaktin jong utrai Songo yau nile Sam spa kat kendai nomor raspa kat nyo Ram tiang ga jing kular jong me ban ka na pa ka shintu aba ko muya mon jong me ka ting adap jing kmen na ba ka long ka ba kam kor balat kis pa baro Jong me ka long shisha ka ba pen kmen yanga kirai jong me ki long shisha ki nong ai bu jong nga kam tiang ka jing kula jong me ban ka nga pa ka shintu ka ana ka shintu kam koridor yanga banya hajar lingkot kaksiat kumju ya karupa kajing kula jong me ka tiang kam tiang banya kan
Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ilang protunga kisah skoria kaktin jonga, ngai tu yaki bat ki budianga. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Utrai undon rengka bat pim. Ka jimpuli na ka gospel Bakhuid kat kumbulukas. U Jesu la rung ha ka temple badulas tang ban beno yakitu kibayadi yatid. Uda ong haki la to ka ying jonga kan long ka ying jing duwai. Henry pila pelong yaka ka krem ki nong tu. Badulahi kai man ka sngi ha ka temple. Kiling do remba bat ki start ain bat ki temmen ki san jongu paid ba kila wad lad kumno ban penyap yew. Henry kim tip satya kumno ban le naba u paid ba baro ula ya play jimut yakiktin jongu. Ka gospel jong utrai Kejingan roh yang mengikut Kris. ko hemen ko para ba it how trai Jesus Christ ngio sngo na ka gospel men da kasni u Jesus la sngo si palat ya ke rukam baki paid Israel kila le halor ka jinkuit jonka temple utrai ya ke rukam baki peniyahit ya ke jinglenium ha ke temple utrai ya ke rukam baki peniyahit ya ke jingkai ha pelau jangkai mane ke temple jang utrai om tang ha ka pelau jangkai mane ke temple jang utrai ke Jerusalem baki la pelong ya ke jingkai Henry kilas tamban rung wat ha ke jaka kendang hangdoru kilas tamban kai kilas tamban bu ya ki mrat kilas tamban bu ya ki sim kilas tamban shong ha ki jaka kendang ha ka ban ya pain pisa bada ka temple utrai suki pasuki kastang ban kalalong kum ka yeu Buon ki briu ki wan ya tid ya di ki mar ki mata. Buon ki briu ki la ya hala. Kadba ki briu ki wan duai hapo. Kimla satia ban duai. Namar kane ka jimpeniaid bakala jongi bahe bahain jongi niamju. Suki pasuki ka temple kaladuno ya ka jingkuit kaba bakade bandon namar kum kane ka jingle suki pasuki ka temple utrai ka jaka koit ka stang ban kalalang ka jaka bam koit namar kum kini ki kam ba jakliya namar balenga on kam jakliya dondru ki ba pelong ka business ha ka temple utrai ka kalalang kum ka jaka kayi Shuakane ke temple utrai kalalong ke jaka baki briu ki pindon kamban kinia yaki mrat ki mreng ba kumjuru yaki sim ki do ba kumjuru ban pen kalai ka pisa habar ka pelau jangki mane suki pasuki kilarano hapo kilastam ban sngujan palad kilastam ban sngu berkat kamlele ladang isyong hangno ru kamlele bat kistam ban perkat ladang yahala habarne haporu compare kilastang banduno ya ka burom jongo ble wad hapo ke temple utrai
Palarang iped binia, ia ke rukam bagi pait Israel kila burom ia ke temple ngila banyoi na ka kitab Leviticus. Kumno kila peniad ia ke reti niam jongki. Kumno kila peniad ia ke reti side Bakhuid ia ke temple. Kumno ki duai pengantang ia ke temple. Kumno ki buryu ki basno jaklia kila pelut ia ke por banyahid lempa kane ke reti side bad reti side niam. Kala don bon ki reti bayade bad ka jimpin kuit jong ke temple jimpin kuit jong ki buryu balat bit pop. Bad kilong ki ba perking shisha. Henry suki pasuki kata ke jing perking baro kala du bad kila stang balle kat bamon. Kane kalong ka jingle ka ba pinsau siya jisu. Ke temple kalong ka jaka ka Bakhuid. Kumbaw na kabinta jongi ngimju ong shu temple henrangi ong ka yimane. Ka yimane kalong ka jaka shong oble. Kalong ka jaka kentang. Ka yimane kalong ka jaka kentang tam namar haki yimane parish ngidon ru ya ka tabernacle ha ka bau jisu ushong barabor baro arpo sau kanda. Henry ngitip hakane ka juk ka bam minta larangi peit ya ka rukam le jongi brio lada de kidna ne samla ne longumi ne longupa ki kambaro ka ba kile hapo let's say namar ngidon ngisautu ngidon kamban pin kod ya ki mane ngidon kamban ai rong ya ki mane ngidon kamban pin beit ya shuki baro hai mane henre habangi wan le kum gini ki kambun sin ngi bun sin ngi klet ba kane kalong ka jaka kentang tam bun sin hapo jangiru kalastang ban rung suki pasuki kane ka jinglo kumbala rung ha ka jingmut ha ka jingle jongkini ki paiju ha ka porchiso don bun ki jaka ki bruyu ki le kumpa ki le hayeu don bun ki kinna ki le hapo yemene kumpa ki ala kai hamadan don bun ki bruyu ki kran kana hapo yemene wat ki bruyu ki nudru ban shim ya ka phone ban kran hapo yemene namar kane kalanga juk jongi mobile phone ba ki bruyu ki kran kana lada mano ba phone ye ki lada de hapo yemene kim kan mau ye ka burom jongo blange la ban yoy bun ki bruyu ki le komne ki kran beit ka bambon hapo yemene ne ki pindon kam ban tem ye hapo yemene bad dondro bon ki kinna ba samla ki akran kana hapo yemene ki perkat tantangi syait yoi wad ye ki samla ki bayalam samla ki van shong hapo yemene namar ki tip omdon mano yoi nga syait yoi wad ya ki yemene minda ki father ki bu ya ka CCTV namar kum ke ni ki jingtut larangi peish ya ki yemene shasor tandeng kalonga jaka omdon mano bawan they don't ki bru ki shim kabu what ban pintingit ya ka jaka kinta kum kini ki jinglong ngilaban yoi minda bad hapadeng jongi tashu mudur lada ujisu wan kumba uwan hakapor ju haki imane jongi haki temple Bakhuid jongi unle kumno iangi let's say unle kampalat yakaba ulale yaki bruyu jong kata ka por jongu don bon ki bruyu ki shim kabu ban pinsniu but pendingit ya ki yimane nalor uksudu persang ban penjot ya ka jingku jong ki yimane mangi ki kun jong ubleru ngi persang ban pendingit but pen bersih ngilaban nong pen bersih ya ka jingku jong ki yimane kane kalong ka jimma kabang yoi bad ngi yoi ujisu unum ma ki brio ba pen bersih ya ki yimane kumba ngila yoi haga jingle jomu haba uyo ikini ki bruyu haba ulai oi ikini ki nong kai ki bamburam satya ya ka jingku jongi mane ki bamburam satya ya ka jingdon jongu jisu haki mane ula be eki ula pinkalon ya ki me jongi ula bratlut ya ki sim ki do jongi bad ula sngo dom palat bad namar ba kini ki bruyu ki la yoi ba ula lekum ne
Kita ki beriu ru ki kwa ban peniap no namar ke jingkwa jong ki beriu ban mane ya ubele kaladu minta ke jingkwa jong ki beriu ban kamai ban kai kalalong kam kalain ha ke jingim jong ki beriu ki peit ya ke jimmen doi minta larangi peit ha ke jingim jong bun ki beriu balai bun ki beriu ki leit mas balai bun ki beriu ki lei shai mane namar ki peit ya ke jimmen doi kumba peit ya kini ki nong kai balai kilawan sya ke temple utrai ki wan tang ban kai kalong ke profit te tentang ngi pelong ya ki mane kum ga jaka ba yo profit jimmen doi shimet jim omde jimmen doi men siam henre jimmen doi do bun ki beriu ki pen kala ya ki mane ya ka balang jongi kum ga jaka banyo jimmen doi ya ka do jimman toy ya ka do ban ya ka jimman toy men siam na kata ka daw ngilas tam bandu ya ka burom larangi pet ngila ban tip ka jingkordor jong ka jingkut ka ba kongsan kumba ki pai di Israel kila penyat ya ka rutiniam jimpen koi mangiru ngi don bon jait ki rutiniam jimpen koi kum ki sakramen jim pelapop jimpen yasuk bado bale kum juru kata kadbangi rong haki maneba ngi syait bu ya ka kerko bakin ki briu ki vi ya ka ktibat ki le ya ka dak dempana haka silang ma jongki syua bakin rong hai mane kai kata ka dak kata ka mut kane kalong ka jimpen kan mau yaki baki rung haki ying kentang bat ki di ban long ki Bakhuid te ki duwai ha ubele pen kuit no yangi na ki jingtingit baro syua bangin rong hai mane kumjurung itip kadbangi rung hayi mane ki bru ki bariu bele ki dam ngip ki mane yau jisu aka tabernacle namar ki sautu kayi mane kalonga ji ka jakka badon jisu henrem minta ladangi pet bun ki kon jongene ka juk ka ba minta ke pelong e ki mane jongi kum ga jakka yau ladangi pet pi ki basngap yenga larapi puson pela ban yo habun sin habaki konjangi neki ba kamsanru kumno ki yai hai mane kumno ki shong hai mane khato don ki buriu bakwa ban shong jar ban duwai ne ngiyo I bun ki buriu ki bakla ki keren ki kana ki yarki bat ki le ki kam ki bam ya hapshu bat ka jingkot jongo jisu yangi haki ingentang jongo na kata ka daw ko kimmen ko para ngidon kam ban puson jiliu kindiat halor ke rukam bangi im badu jisu halor ke rukam ngitrang ban pinyade badu jisu ban yusngo hakak tin uptrai buon ki briu kila dom yaw jisu buon ki briu ki kwa ban penyam henre don ki bating namar ki shait snap ya kak tin utrai kak tin uplay ko ong ki pait ba kila ya play jimut ya kak tin utrai bad kala pelong ya ki ban ting buram yaw jisu kumpang yusngo na ka kitab jimpen pau uble ula ong yau ya anis Bakhuid ban shim ya ka kotkli bad ban bam ya ka kotkli bad haba ula bam kala pen kuit ya bu bad ula snow kata ka jingtang jong ka tin uble wan ha ka po jongoro kala ga bor pa pen kuit ai ba ka tin ka bang yusngo men da kasngi kanang pen kuit yangi kanang ya rap yangi ban kamburom ya jisu kam eat ya ki mane jongi kum ka jaka ba kentang tam bangin nom pelong shu namar jongi shimet ban ka yeu tengi iwe pa iwe ngide ban shim ya ka jingrai manga shimet nganum le kano ka kam ka ba pin bersi ya ki ing kentang jongo pale namar ka jingke insting jonga tongin shim ya ka jingrai ban pin bed bat pin pa ya ka jingim bat ka jingade jongi bar jisu badu pale bat ki ing kentang ka jongo jisu be it karku kardo yangi pensle yangi pensauto yangi halor kane ka pang ka ba mekran hangi minta kasngi bangin nang shimkia ya ka jingya de jongi bat ki ing kentang jame bangin nam long ka daw pa pen bersi ya ka jing kuit jang ki ing kentang ha ka ba pelong ka krem jongi nong tu ne ki ing ikum ki yau enyaro yau trai jisu Christ
ko himan ko para tongen pla e ka jinge ka jami ngang nget hau blai upa badon board baro unang tao ka beneng bat ka kindo bat hau Jesus Christ kun ba marwe chungu utrai jungi yau bala pun na min sem Bakhuid yau bala kana ka Maria teisoti bala shale ben hapo Pontius Pilatus la sana arpna yawu la yap la tep yawu ula kiasha ki bayab haga Sngi ka balai la mi padne ki bayab ula kiu shabane kushong shakamon ublay upa badon bor baro nang tao in wan pad ben bishari ki bayim ba ki bayab nganget au men sem Bakhuid haga balang Catholic Bakhuid haga jingasilo ki rikoi haga jimma ikipop haga jimmi pad ka do daga jingem bam jikut amen Lai spa nyo po. Blame Bakhuid, Thohdieng xiao pa, Jing ai ti bai ngi terwa. Wan Bakhuid bali bernai, bau pa jong me uai. Iterwa lagi dono, dagi ti jong ulendo. Lem kamen gas namugris, yang putra yang ibaro. to ya duai ko himen ko para baga jinkinia jonga ba jumpi kallong ka bapriang kun hau blai upa badon bor baro Drive ding yang ti jong pi na kunta ka jingra urama ka teng ka jumu ka jumu doi ni ma ka balang ko jumu baro ka wei. to ai baki jing terwa bangi vandra haga Sngi kin ma buram ya ka Cecilia Bakhuid kinyo ya ka jimpediang spoon jamme ko trai ngi kerpat kumba ka jingale ha ka jingsha shitom jangka kalalang ka jing terwa ka ba pen snaba yame da u Chris utrai jangim Amen. utrai undon reng ka bat pim Venga Bakhuid. to ken tiu ya la ki doinod Intirgi shao to ngi ngu ya utrai u blai jangim ka shong ho bat ka te. dashisha kalong kabashong hok bat ka bade kadeiti jangi bat ka jim penim yangi hamal la ka por bat ka jaka banaingu yame ko kinran ko pa Bakhuid ko blai badon bor bat bam jikut namar ka snam jangka Cecilia Bakhuid ya ka bala ple ben pla ya ka kerteng jame ha ka ba perto bod ya u Chris ka pen pau ya ki kam ba pla jame da ki ba me pen janai ya ka bor jame ha ka jing thalot jangi bad me pen khalain ya ki ba talot bor ben saki yame lemba utrai jangi u Jesus Christ ba namar kata rengkat bat ki bor janga beneng ngiyai mane yame ha kane ka perte da ka ba perta shi junam sha ka buram jame Bakhuid, Bakhuid, utrai ubleki pat, ben bertesa wada kamuram jome. Hosanna, Hosanna, Dorwa ublek shanjong. Hosanna, ublek junon. En yaro yubawan, hagak ketemu trai. Ben bertesa wada kamuram jome. Hosanna, Hosanna.
ko himmen ko para tongin karpadi o men siam Bakhuid man yar halo jangi bangin duk long shisha ki kon ki ba ishirhem ya u Chris bangin duk buram ya Jisu kam dame ha ki yingan tangka jangu hapo ka jingalam jangu men siam Bakhuid itu wai naga pinda baru ki brio ba pin bersih ya ka jingkuid jang ki yingan tang ki nong mane uksuit ba baru kin sange e ki kam bamen banduk van mane ya Jisu ublay ba shisha da shisha melong o Bakhuid ko trai katamay jang ka jingkuid baro namar kata ngikar padia me to pen kuit pen kantang ya kini ki jing tarwa jangi da ka ba pa ya umen sim jame kum ka umjer halo jangki bakin kerlalong yangi kamet bakas nam jango trai jangi o Jesu Christ haka por baladino yavu badala ka mons ngaba wala pediang ya ka jingsha shitam wala shim ya upu badaka ba aingu yame wala kedia ya u badula ai halagi senran u ong to shim batobam na kane pi baro namar kane kalong ka medjanga ya ka ba naiti na ka benda jumpi Hakaju keru kamenda lalaya bam ula shim yaka kuri bada kabaing u biang yame ula ayaka halagi senran u ong to shim bat to dina kane pi baro namar kane kalong ka kuri janga snam janga jutam batimai bad bam jikut yaka ben pen mi naga binda jumpi bad naga binda ki babun naga binda ka jimap yaki pop to le yakane ban kan mau yangam kos nam bakardor jangu Chris to pen kuit yangi pen kuit yaki men siam hadim pen kuit pen kuit pen kia yaki bapangi bashitam yada yangi nau bamen naki kalam kajim maya jangka jinget Tasin bangi bam yuneuku bangi dinagane kakuri ngipen menaga jingyap jong nekotra kata durenwan namar kata ngi ke ba penmenta ya ka jingia bat ka jimmi pa jungu ngi tarwa hame ko trai ya upu janga jingim bat ya ka kuri janga jim penim ngi da aingu aidem na mar mela new yangi ki babit ben yang hakama jame ber ben shakriya me da ka bas ngevrit ngi kar padi me bangi ke bayo binta hakamet bat ka snam ukris ngi long ke bela pinyat li kawai da umen siyem Bakhuid to ken mau ko trai ya ka balang jame kabala priyang hasatala ka perte but to penjana ya ka ha ka jingit renkat badu Francis upa Bakhuid jangi will but marvenu bishop jangi but baru kilingdo but kirinium to ken mau lemro ya ki himmen ki para shinrang but kinde ki bala yotia da ka ba kermen ya ka jimmi pat but ya baru ki bala klat no ha ka jingisne jamme to pediang ya ki shaka jingshai ka kama jamme to isne yangi barangi karpad yame barengkat bat kamaria teisoti Bakhuid ka kami jango bale u joso Bakhuid kurim janga ki apostol Bakhuid ka Cecilia Bakhuid u Francis de Sales Bakhuid bat baru ki rikuid ki bela pensnobaya me pateng la pateng ngilong ki babit benyo bintale ma ka jingim bam jikut bat bangin yaro bat pendon buram yame da ukun jame u Jesu Christ dahu lembadu badhavu kallo hameyu blayupa badan bor haka jingelang kawe jangumen siyem Bakhuid barro ka buram bat ka jingero jinom la jinom Amen
ko himen ko para tongin duwai nagabinda baro ke jing tumo jangi shimet duwai ro nagabinda ki kina school baro badon haprengi exam ni duwai ro nagabinda baro ki nongruai ki nongtem ba lemba ke jing asylum janga Cecilia Bakhuid ba kinangi o jimpensle arsha ha ke jingim jangi kam damengi duwai ro nagabinda baro ki nongtem ki nongruai ki ko worker janga Holy Redeemer Neva Sender ba kinio shishu ke jimpensle lemba ke jing asylum janga Cecilia Bakhuid Kopa jangim ba happening kalong ka Bakhuid teng jame kanwan ke hima jame kalong ka mon jame ha kinda kumba happening to ai yang iminta ka jimbam jangi ka bahala gasni patama ni ringkang jangi kumbangi rungi map ke beles niu yangi badwa de ram tingi sha ka jimpen shoy rei to polite ngi na ka sniu top light yangi ngi karpat ko trai na ke jing sniu barro ha ke jing spurn jame tai jing suk jing sign ha ke sngi jangi kinam ba da ke jing arab ke jing isne jame ni light bara bona ka pop ban ngi yo jing da ke jing jin jar barro kat bangi dang ap ke melindi ya ke jing garmen Bakhuid bat ke jing wan pa jung nong penim jangi o Jesu Christ Namar ka jome kalong kaima ka jome ka bor ka burong chinom la chinom ko trai Jesu Christ meu bela ong ha ke apostol jame ka jing suk nga I happy ka jing suk janga nga I happy wat pe digi pop jangi henrya ka jinge janga balang jame bad ha ka jing spoon jame to I ha ka ya ka jing suk bad ka jing atle ka we kat kum ga mon jame mame uba im bad ba sensha genom la genom Amen ka jing suk utrai kandon barabo renka bat pim Ringa Bakhuid dap da ka jing do Kristo ngin ya ingu markelia Kukun lang brodu play make it keep property to show sene yagi Kukun lang brodu play make it keep property to show sene Hakami ukon lambro janga blai. Hakami ubakit na kapop janga partay. Sukito ki bala kot shaga jinka wai janga ukon lambrot. Kadra ngomong asal shop ngomong ro ka yin jona. Ndai shop ta tien ke sing jona sagyaki. Kamet bagas na janga Chris kan na shaga jinga pam janga.
ablay ko kun ablay ko men sim Bakhuid I mane yame ngi ro yame ngi pendon burom yame namar melapha yau kun jame hangi yau jisu ben gandang yangi ben gandang ya ka parthe ben gandang ya ka jimane jangi lemba ka jingdon jangu ha ki gandang ka jame kamda me hagane ka born gi layo pidiang yame ko jisu ha ka donur ha ka men siam jangi ha ka ne ka communion Bakhuid communion men siam karko yangi ko jisu ben kadang yangi ko jisu but pen sei so ye ka jingdomo jangi vai pai vai kamda me hagane ka sngi borom janga Cecilia Bakhuid kabangi ken mau ye ki nongro ki nong tem barro jisu ngi IT ki barro menang pinyo hani bon ki nongro ki nong tem ki ba kloi ben IT ye ka sap chungi ya ga binda ka jimmane yame karko kardoru ye ki ba pangi ba shita ya ki batia ha ki hospital ki batia haying ki ba thoye ki exam ya ki ba reke ka sngi ka ai baharo ki nangyo jingaye jingor ko ha kne kerle ma hallelujah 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 Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, Jesus, Taïew ko Jesus, ben guiding ko Jesus, ben kalai ko jinge jungi ko Jesus, ben kalai ko jingkod hapo jungi. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Thohdieng ya duai. Koblay me ubala ai haka Cecilia Bakhuid ya ka pansniat hapadeng Bakhuid nagabinda ka jingjob ba ar sertat jangka haka jinglong soti bat ka jingyap matir to ai ni karpat ba da ka bor jangka nega sakrament ngilla banjob da ka baslur ya ka jingsni barro bat bangin yo ya ka buram jangka beneng da ukris utrai jangim Amen. Utrai undon rengka bat pim blay badon bor baron karko ya piupa baru kun baru men sim Bakhuid ya lesuk ban pen bana ka kubar babhajeng utrai da ka jingim ka jampim Isango yau blay. Sanspa atpo. Jong me ki bakra kotrai bat menta bat junong kam jong me ki bakra kotrai bat menta bat junong kamariang kapenda ki kamba jong me dai bat Pabar kun mensim Bakhuid kumara lama meninggal jumata para bos nama Cecilia Bakhuid Tuai dipentasi, kumaria kumejo jenis ngaulam tuai dipentasi, nyero yutra Jesus Christ nama Amen.